manifesto. Manifesto kaba mut ki political parties shuwa ka election ki wanrah ha khmat ki paidbah, lada phi jied ïa ngi, ngin sa leh kumne kumta na ka bynta ka imlang sahlang, na ka bynta ka shnong ka thaw. Hynrei hadien ba ki la pynbna manifesto, ynda ki la jop, ki buhrieh noh ïa ka manifesto bad kim leh shuh ïa kaba ki pynbna paidbah. Kaba mut, kaei kaba ki mut ban leh lada ki don ha ka jingsynshar. Kane ka long ka jingmut jong ka manifesto. Bun ki briew ki pynbna kumne, lada phi leh kumne ïa nga, ngan leh ïa phi kumne. Hynrei kim ju leh, ki leh mar kompong. Hynrei U Jisu, U Jisu u pynbna ïa ka manifesto bad u ong u long u Messiah bad u don ha u ïa ka jingpynshlei ban wanrah ïa u snem jong ka jingsiewspah. U pynbna u la wan khnang khnang na ka bynta kiba duk. Wan khnang khnang na ka bynta ki briew ba don sha kpa tok. Wan khnang khnang na ka bynta ki matlah. Wan khnang khnang na ka bynta kiba la shah lehbeiñ. Bad U Jisu haba u la pynbna kumne, don ki briew ba sngewtud. Haba U Jisu u sdang ban ong ka manifesto jong u ka long na ka bynta kum kine ki briew, don bun ki briew kim sngewtynnad ïa u. Namar balei? Ki long ki briew ba don ha patok. Hangne patok kaba U Jisu u ong, phim dei ban pyrkhat ïa ka patok ba don saw liang kynroh bad ka khyrdop ba la khang da tala. Hynrei ka patok kaba U Jisu u ong ka long ka jinglong jong ki briew ba im khlem Blei. Ki briew kiba jied ban im khlem Blei ki im ha ka pop, bad ka pop ka pynlong ïa ngi ban sah ha patok. Kano kano ka jinglong khlem Blei ka pynlong ïa ngi ban sahkut ha ka patok. Uno uno u briew ne kano kano ka briew ki jied ban im ha ka pop ne ki im ha ka jinglong ba mutlop ne ha ka jinglong ba arsap.